ka jing pentip sha ki lok ki jor ki banajan bat ki bana jangai ya ka jing klat no jong ikong solfi thank you ibadei ikurim jong upastor reverend D Lawrenson Sankle ikong solfi thank you ila ino shaden ya ki khon ki kti ki bakan thup ya uba LN thank you upastor reverend LC thank you upastor reverend LR thank you ikong yadalin thank you uba LI thank you uba LG thank you bat uba L petal thank you kumta dakane ka ying ka sem jong ikong solfi thank you kalapan tip sha ki lok ki jor ya ka jinglet on tap ya ka met ka badang sa jong i kan long ha ka khat ar trik urampang ar hajar ar phoi ha ulum jing tap ka balang presbyterian pathar khma